megalayapost.news. Ni ka jingle jong uni urang ba snong ubalong urang ba balang ubatip ya ublay ubayaro ya ublay ingin yaro ya kapisang ingin yatro hakani ka benta ngasung tho ba ulong hakata karukom. Kasutri jong ka Civil Society Women's Organization ka Congressable Wanyang kalapun pau ya kajing persya ka bajur halur kajing keno bakinoy lam snong jong ka umroy medan kilale sop hakikam di jaka sya ka umroy airport habo crunch kilal patai kubor ka kong Wanyang kalayatu urang ba snong uba lambur lang makri rungkar ba skutri snong uba banshan runja kiladun benta kajing di ki jaka jong ka kong marbelos iem kibadan kumbah nyo aka tam ba bansuk lang suting kabadan palan Rio Hajar square feet sya ka umroy airport hakador ka news pating kasis korfin klam dara shwa sya gator bar snong berklam da pentip ne panjung menjur na kinong shong snong ka kongwan yang kalau ong bagi pai ba kilatip shpang kani ka kam tang hadian bakila saki ka jingwan jong kishipai ban siput ya ka tei ka jaka ka kongwan yang kala ya thuru bagi pai ba kila persya ya ka tei ka kam ban namar ka jing bomyo juba halor ka jing persya jongki ki pai ba kila wat jung tip leng ba ka RTI ha ka kan riu tarik ulber arajar arpun riu hadian kata ka arp sau tarik ulber arajar arpun riu kila le iru ban ujor Saudi Deputy Commissioner Karibhoy Desturing Henry Omsham layo juba bay na ka office UDC halor kate ka jing ujor kalau ongru baleng ba ka juba RTI kipai ba kilayo jing tip bakladon ka jing ya bujili jaka hapdeng ka jaka jong ka kong marbelos iem barka kong bansuk lang suting kabala di sya ka umroy airport barka jaka jong kishipai kabadan kumba shipau aka tam hadin bekipai ba kilayo jing tip shapang kate ka jing kilayang jaka kilalej ban ujor ru shaus iem ka himam lim dak ba panpa ya ka jing persya halor ka jing keno bayaka kam lale klem ka jing tip upai ba berklaim ke jingyo jimun jurlang da kinong shong shnong ka Congressable Wanyang kalapan pa wala da kishipai kinyo ya kategi jaka kinong shong shnong kin sadu ya kilanti shnong ka ka bagi pai ba ki julit kwai kin sadu no kan sakta ru ka rep karyang jong ki pai ba shibon kiwi ki ban sapen mi ki jingye ya ki pai ba shushu ka kong Wanyang kala keno borong ba shnong lapan kenyi ki kendon ki badai bat kasanan katkum kasanan lapan pau shai bayaki NOC ki we dei bat ka khayi pateng hospital school bat college urang ba shnong udai ban pentem Syaka office usim bat ka dorbar ka himam liam knang banyo ya ka jing menjur namar kata ka Congressable Wanyang kala kentu yo usim ka himam liam ban shimkia halor ka te ka benta bat ban weng yo te rang ba shnong na ka khet rang ba shnong Kum kalong keme jong ka ri ba ka jai ben riu ngabu ya ka thong menta ka kenti ban rat ding khong ya ka bam sap bam pong ka bala bam krunya ka ri ba i ka jongi ladangi don shisha ka takamon bang kabakot bat kabasuba ba nginum dan sisya kata kajing ya pen ya kata kabamsap nginla ban job bet ban nginpoy sya kathong hadu bakan wanra ya kajing kela hake imlang kasalang bat ban bit ban biang kipateng ki banwan nakaliang jonga kum kalong kemi ngabu ya ta kathong kum kanong ya lam ban le naman ta ka jaj ben riu ban weng bat rat ding khong ya kan ka bam sap ka bam pong nakaliang jonga kum kalong kemi ngalayo apat sakani ka we ka jing shisha bat ka bam sap kani ka we pat ka bam sap ka bangala yo naki Rio pat ba kabalale da uni u weipat urang ba shnong jong ka umroy madan uba lambor lang makri uba deiru urang ba balang unong urang ba niam uba ngijuya burom nakapor sakapor bat usket krishnong ba banshan raja halor ka jingpende yaki art ligi jaka kabaning kong kadai ka jaka jongka kong marbelos iem bat kabaar kadai ka jaka jong u ban suklang suting namara ba kipay ba nong shong shnong kikindit ba usipay ulawan si mauput bat kersiet ya kita ki jaka kabala penlengo kalong ba urang ba shnong bat usket trishnong ula pendia kita ki jaka klem dalum ya kadorbar bat yo ya karai na kadorbar kumta ki pat ba kilawan
ban pan jing mut nanga ha ka bei dei bat kani ka kam te dei ha kata benta nakaliang jonga ngalai jing mut yaki bakin le iwat ya ka RTI nang tei na po office ba kinio ya ka jing tip ka batikna namar ha kitu kipor ha ka por bakilawan ban si maupun kisipai ban care ya kitu ki jaka ki jong kitu ki breu ki baladep pendie da urang ba snong kala don ka kenrum kan rama snong ha thau ka jing kiwin jong ki pai ba nong song snong ha ka tu ka snong te namar ba nga tu ka por nga don ni ka ni ki issue jong ka thi ka ba sa thi sepo sning ka issue jong ki kun suen ngam don por ban ya tulun lem la ne ban yarap lem yaki te dei menta hadin ladep ya ka ni ki issue ngashim biang sai ka ni ka kam bamsap ka bai dei bat kini ka surok mo ka high speed corridor te hadin mga shim ya kania ngalap ba kaniru kasnong umroy madan kadan benta ka bai dei bat kini ki kam compensation kabayo nang tay na po ka transport authority te dei na takadaw nakaliang jonga ngapoy kan mau ban keli ya kani kamat kabaya dei bat kani ka kam kabala sa slem nga wat jing tip ya kani ka kam ngalap ba pleng kani ka jinglom jing tip ka jonga ya kini ki jing shisha ba urang ba asnong bat usketri snong kila di shisha ya kita ki artli ki jaka kiba ningkong kadai jong ka kong marvelous sim kabala di nyo akar 6,000 arspa arpsan square feet bat uba baar ba bansuk lang suting lua di 100,000 laipo square feet baro kalong nyo akar 9,000 arspa sanpusan square feet te ya kani kila yo ya kador kabaki die kalong nyo spa tingka si square feet nakatiga transport department hadin bangalayui ya kini ki jingle ki jongki lengba kini ki jinglum jingtip ki jonga ki badon kini ki kon kisla nglii ba kila aya ka wei ga NOC ha ki ha ka life way trick benai balai arjar pesan tip ke NOC ke bakomno ru namar ngimiui nisui ya ke jingtho nisui ya jingtho ba kila ai ya kata ke NOC bat kani ke jingi pendie ya thiet ya kani ke jaka klem ke jingtip ke dorbar snong kila ai ya ke NOC tang maki klem da yo bor na ke dorbar snong kani ke dei ka NOC ke bakila yo bat ki klem yo hiro ya ke jingbet na ke dorbar snong kila lik ai hakalai poi trek ubenai balai arhajar arpsan tip kani ke NOC ki ai shano tang bahang ni ngilai i bah ka artli trek ujulai arhajar arpusan kani ke baki ni ki jo ki nong di pendi kani ke jaka ki lik ai biang se ka ni ke jing ujor cha deputy commissioner jong Riboy district ban perisai halor kata ka jing ai no objection certificate ya ka jaka jong ka kong marvelous iem bat ka jong u ban suklang suting ha ka jing sngong tho jong ki pai ba nong jong snong bakini kilale ya ka kam ka babakla kilale ban bu ya ka jing ujor sha u deputy commissioner maki bapli kilale bo ya kata ka jing ujor na marki sngong tho ba kani ka jing le jong uni urang ba snong kalalong sisa ka babakla kilale ya ka babakla tedei halor kani kini ki orang ba jong kini ki snong ki bam priang ya kata ka jingle jong u rang ba snong bat usket risnong tikila lej ban aya kani ka jujor sha u deputy commissioner haka bakla hak arp sautrik menai balai arhajar arfunrio ka bakila bo ya kata ka jing ya ka objection persya ya ka jaka jong ki rusimet ki badie
ya kani kejaka sya ke airport bat ban bujli pat sya ke defense land hang ni ladon ki riurang ba ki ba ya persya ki beladon hang ni kumba ar nri fu arngut ban kini girang ba ki ba ya don lang hak ta kapor namar ka jingbam sim kya jong ka sarkar jong kini ki nong pe nong jongo ya kani ka kam ti ka penlong ya kiro kum ki rangba jong ka sinong ki belayo bentah kani ka kam ban ya bam sap bampong ban lek berngem bersit ya kini ki nong syong sinong balada ki penwit ya kani ka kam baki kin poi sya tei sya mau sentai ba kini ki pai ba nong syong sinong ki sedang ban kenrandin nakadaw ka jingbam so tho ka jong ki bat nakadaw ka jing syap tiang ka jong ki balada ni ya syakmat kandon ka jing sya jing ka jing sya ai kes ya ki bat on pen poi ya ki sya tei sya po mau sentai jadi lalor kata kidon ba please tang ka to ka ni ki bayan syakmat tingim tip ba pli ki poi sya no hendrai nakaliang jonga hi habang ayo ya kum kini ki jing song tho ki jonga bakani ka dei ka jing bamsap kabalap kapapaka dengan ya syakmat ban pensyaya pi ba ngayoi ya ki kopi lengba kini ki RTI kabal kedok syai bakini arngot ki try jaka kat haka jing sngoto kaba ngayoi ba ki ni ki rang ba snong bat sket trisnong kila don kajing ya plan bat kajing ya so tu jing mun bat ki try jaka bat kani ka airport umrah airport bat kani ka nong no bat ka defense land ban dia direct namangi kisngo tho balada dia direct nakaliang jongi kum kiseng nakaliang jong ki paj ba kini persya bet henrai lengba kata ka jinya sutho ka jinya plan ka jongki te kile kumno kia dia sop ya ta ka jing ya ka jaka ki dia bet saka airport Shillong airport bat anda kila dep dia te lemno ki ai saka defense land bat ya katarong iyo ileng baka RTI ba kani ka transport department kala patha ba on bujli kala patha ba on ya bujli kala aya kata ka jubab mo na kata ka nyo akar nyo hajar arspa san square feet ba kan iPad sya ka defense land ban ya bujli bat ka defense land kan ai sya ka airport sipo akar 0.3 square feet kata ka dei ka ba ngayoi lengba kini ki kot isla ngayoi ru ang ni ba orang ba snong bat sket trisnong ulap hak siti hadin ba ladon kini ki jingele apa snong mo ulap hak siti sya audisi haka artrik ujulai arhajar arpusan ba lada di ya kata ka jaka sya kitei kitnat sipai makiru ken persyajur kata ka dei ka bakilat hosyai ba pekene dorbar snong umroy madan ha ka ni nganut ka bapo pekene hau deputy commissioner riboy district nongpo dated umroy artlik Julai arjar arpusan tekane ka baki li aya ka jing pensyai baki aya ka no objection certificate tang na kabenta ban ai sya ka airport authority mdei ban ai sya ka defense land te hang ne ki mention ba ha ka dor bar snong umroy madan ba mo mdei ha ka dor bar snong umroy madan kamdon kano ka jingkit klie bat ka persyajur lada onde ya ka te ga jaka sya kitei hitnat sipai balapan pawaneng kane ka jingsoy jong kini ki arngot urang masnong bat sket krishnong ka kularang ni balada di kani ka try jaka kini ki try jaka sya ka defense land ki ban mi syakmat ban persya e kani henry mentangi ki snap jar kamdam kum kata ka jing persya na kaliang jongki henry ki penyat bat ki pentelun syakmat iya kani ka kam te kani ka kam kala jia ba kilat ho ya kani artrik ujulai arjar arfusan henry hado menta kini ki paj ba nong song kidang yak sat ya kani ka benta
ya kan ni ka benta ba pli kidang yaksai te ha kan ni ka artrik Julai arjapsan ki persya bat kan nyaw tarik u February arjar funreo u DC mau DC ha kan nyaw tarik u Feb arjar funreo u DC ula bata ya u additional director of survey banlet survey ha ka arfoi tarik bunai Feb arjar funreo la ajing tip ru sya urang ba snong bat ban yadan benta lang Henry kumno usngap jarjar lada kamdan kata kajing ya songtho jing mutlang namar hak ar nyaw tarik hak nyaw tarik Julai arjar pesan te ula bo ya katuka objection kamut ya kajing kular balada on dia sya katanat sipai mau di ben persya maki di ben persya Henry ka baso pelapat kalong bahau ni ufep pat arjar funrio oh kanika nakpo ke department na deputy commissioner kila betha ya additional director jong ke sorbe ban lik sorbe naman taban ai syakata ke defense land maki kirang ba sinong ru la betha ya ki bakin don lang hakata ke jaka ban ya sakilang Henry maki hisngap jarjar kata ka dei ke ba nakal yang jonga ngasngo ban persya ha ka bai dei bat kane ka jingle ka jongki ya kane ka mat ka ba ki pai ba kim kwa ban don kum kane ka jaka ban ai syaki sipai namar ba ki pai ba hi balai kim kwa ba kin ai syaki sipai kim kwa hiro ba ka sipai kan donang to sendai namar balai ba kakta ya kata ka kawa ka baki pai ba nong song snong ki le kamno ki julet khwai do ang to sa jan sa nem te ki don mapli gini ki longkame ki badok ki bajenjar ki julet khwai do ban yo di ta ki do jong ki nang to na po ban yo thit khaw kon hayeng te kan kta ya ka lenti snong ka jing persya joki ka longum ta kan kta ya ka lenti snong ban kan kta hiru ya ki jakarep yang ki badan hak itu ki marjan ki markhap jong katu ka defense land tadi nata kadau ki yang hata ka nongrim ba kim ailat ya kani kakam bahkan ya sakmat ba uni usipai uni yo jaka hakate ka jaka ka bakila penyadiathian kani ka jingle ngasung thu syai ba ka dei ben kajingnya bamsap hapdeng kirang ba asnong hapdeng ka department hapdeng kita ki nong kini ki nong dia jaka kan ya kelap isya bakal don kajingnya le buito bat buitpo kaban nakal yang jongi kum kaseng ngimla ban pediang dale leiru em te dei namar kata kajingle ka jongki kaba klemdon nong rem bat kaba snow kia do kata-kata ba kajingwan jong kan ni sipai kan kata ya ka sinong kathau kan kata ya ka imlang salang ha ka tu ka sinong ka jongki na kalyang jonga kum kalong keme ka baju pet ya ka imlang salang ban rat dengkong ya ka bamsap bampong ban pet ya ka jinge jong kiduk kisok ki rangli ki juki nga persya ajur ya kan ka jingle jong uni urang ba snong ubalong urang ba balang ubatip ya ublay ubayaro ya ublay ingin ya ro ya kapisang ingin ya tro ha kan ka benta ngasung tho ba ulong ha kata karukom tena kaliang jonga kum kalong kemi ngayui bakani ka kam kalapoi sya usiem mo menta te hakatu kajingnya kelumar katu ka kam siem usiem umpat la ban bisyar te menta endang bisyar henrena kaliang jong haling asngoba om dan kam syo ban bisyar ya kan ka kam kani kajing bamsap ka jongki kala penjot ya ka sinong kathau ka penjot ya kiduk kirangli hakatu ka sinong ka penduk nong te dei na ta kadaw na kaliang jonga ngadawa ya usiem mo ba udai ban penhap ba un wengno sisendon ya ka penduk ba un penduk sisendon ya ka sanat jong u bat un weng rang ba asnong ya u namar ba ula penkeng
ya ka kendon jong ka sanat ka kendon ka bakendai ka bakrenchai hang ni ba kani ka kendon jong sanat ka krenchai ba yakin no objection certificate ki bayadai bat ka khai pateng commercial hospital school bat college urang ba snong udai ban pentip syaka office usiem bat ka dorbar bat ke himamlim knang bani yo jing manjur kata ka dai bet ka jing kedau ha kani ka sanat ka jing pen scam ya kini ki kendon ba kidai ban buat bet buat renti kat kum kini ki kendon jong ka sanat te uni usiem kani ka kendon jong usiem ka basipo ka krenchai ba usiem ba ka dor bar himamlim ula man pendu no ya kita kendon mo la ni ben rap show lada idon kam but lada lap mo kini points mo note down ma kani points usiem hakani kendon krenchai bala dalam bapi la persya ne penken ya kita kendon haneng usiem bat ka dorbar himamlim ula ban pendu no ya ka sanat bat weng no ya ka jinglong rang ba snong jongpi kata kadi ka main points kabanga ngalap sisya ba uni urang ba snong sketrishnong u la penken sisya ya ka ni ka kendon jong ka sanat kabala ai ho lengba ka jingjiet ka jong ki paj ba nong song snong ban pen ko bor ya ba un sim ya galengkor ban sensar ka snong ka thau henrei ule sibon ki kam ban yapeng ya kata ka jinglong rang ba snong jong ba un yo ban ya di thiet ban kamai da kata ka jinglong rang ba snong te de na ta ka daw na ka liang jongi kum ka seng ngi persya jur bat ngi dawa na usiem ba ulapan keng ya kini kendon udei banweng mardor ya uni rang ba snong bat ya ka executive ka jong bantung temai da uwei pat knang banla ban penbet ya kani ka jing ka ba ngiyoi ka ap ya ka jingma ha ka bedei bat kani ka snong ka jongki MegalayaPost.news.